Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Karibhoy dorbar hakashitarik unai wing ar haja arpuar kalalum da kajing lang bakar ke ban penpau ya kajing sngokmen bat ai kajing khoblei ka bakar pau ngi menteri rang ba ka jala ukan rat kongkal sangma hadien bola penbena ba on saplino ya ka pathar khma civil subdivision ha ka ar sautarik unai wing ar haja arpuar kabla long ru kajing angnut kabla slem bha jong ki pat ba karibhoy sepni ha kajing kran bat kilar pathai khobor u president jong karibhoy dorbar uba RB Shadab ulong bakani ka jingdawa jeng kipat ba manta kala urlong bakan salong ruka singi ke bakmen kipat ba hatem ribhoy banalor kata ula kenturu ya menteri rang ba ka jela ba ondom klat ru ban pen urlong ya ka jingdawa balabu akhmat kipat ba ka ribhoy darbar kala ai khublai ru ya MLA jong ka jirang constituency uba Sostines Sotun ubla shimkhia bat bodien ya kani ka kam ban pen urlong ya ka jingdawa ban kentiu ka danno ya ka pathar khma administrative unit shaka civil subdivision Tanong kong nga penpau yung sungu iyo blay ubala ailat yang ikum ka ribhoy torbar bangin ya kendu hakani ka step apo yung kani ka circuit house bat ngilayo yawan menta hakani ka meeting kidikot jan baro kibadai banwan kilawan lut kunjuk nadu MLA nupo bat kini urang ba kibayadan kat bat ngi bat hakani ka working committee ka bangilayo mentam step ngilaya keren kapang ka badai tang ka wehi ka kamat ka kongsan kata ka dei halor ka jingkentiu ya ka Western Ribhoy Administrative Unit syaka Civil Subdivision kumbala penbenada Chief Minister hakni singi te halor ka kapang naga liang ka Ribhoy dorbar ngi penpau ka jing kemen ka bakrau ni ai ka jing sungu ya Chief Minister bat ya ka sorkar bat ya ka kabinet jong ki bala pen urlong ya ka jing terang jong ka ribhoy dorbar ka bala yakhi ya ka kam ki bala bu jing dawana du kisnem ki bakhamun shwa ka ribhoy dorbar ka dei ka wei na kiseng ka bamdan kano ka jing ya sya liang hala hakaliang jong ki kam parti lan ya hagino giliang ngilong kawe bat hakane ka jing ya kendu ngi penpau ya ka jing sukumen ka jing syat kemen kum ka ribhoy baro kawe ba kawe na gidong ba i jongi ka Western Ribhoy kala urlong ya kene ka jing tawa ka bagala slem ba ka bangila kwa bat ngi scam ba kane ka jing ai jong ka sorkar ya kane ka civil subdivision kanlong ka jing kerku ya ki pajba ki badon sya ka Western Ribhoy kumban siatu hangne baniatip lang ka Ribhoy dorbar nadu kisnem ki balaseng ya ka haus nem sia ya kendai spa nrifusan malayalam dai Dr. Didi Lapang ki jong padat sengi bat kilayale ban penio ya kane ka distrik bi jongi kasujaran khat ba ha kita kisnem hakapor ka balong Chief Minister iba bibilong do nilayo ya ka civil subdivision ka Ribhoy civil subdivision bat house name kendai puar hadin ka jinglong Chief Minister jong Dr. Didi Lapang jarang khat hak ta kapor ngilong di badan bok la upgrade na ka civil subdivision sya ka district nadu kendai puar hadu menta kala dikala palat sya ka life house name tam ye bat ngila don hakane ka district ke bai ke jongi bat ya kane ka civil subdivision ya kane ka administrative unit ka ba on sa upgrade ya ka sya ka civil subdivision hakane ki benai ki banwan hakane ki tayo ki banwan kade ka wei na ki phang ka ba ka Ribhoy dorbar ka juya kren ka juya dawa sya ka sorkar ngiken mau biang-biang bah ka khatnyau tarik jong ubnai January hangne hi hapo circuit house ngila khot ia Chief Minister hakawai na ka jinglang ba jong ka Ribhoy dorbar hakaba baro sanwut ki MLA jong ka district bat ki MDC ki don lang baro bat hangtang ngila bu ia kene ko kamat ka jing dawa ban upgrade no ia ka Western Ribhoy Administrative Unit sya ka civil subdivision
Bat hadin kata ngilalek du bani kendu yu hapo office haka arpo tarik jong bana agos jong snam arpoi. Ngilai ngiabu ia kaju kajing dawa. Ba un penkloino ban upgrade ia kaneka administrative unit Chaka Civil Subdivision. Hadin kajing wan jong u Dr. W.R. Karluki. Haka khatsan tarik jong bana Oktober arhajar arpoi. Hangte hapo office riboy dorbar hamsning. Ngilabu biang ia kajing dawa. Ba un penia keren lem ya ke sorkar bahkan pen state ban upgrade no bat kumjuru hadin jong kini ki tayo ki benai ki baladep haka artarik jong benai September nilalum ya ke working committee hang te po office hadin mengioi ba chief minister haka wei na ki program kebuan haber nihat ula penbena ba imat ya ke pathar kama on saai Chaka Civil Subdivision. Tinggal lalum ya kaneka jelang bat ngila penpau jong songo yu na du ko por bat hakini kisngi nang yo ka jing tip lang bagi media ba u chief minister ula declare sendon ba on so upgrade no yaka bat ya katari guru ula ong bakan long haka arp sautri mentau bunai November tekari boy dorbar da kamen sim jong ka jing kemen ni la priang sobha ya kaneka jing pemena jong u chief minister bat lada kata kajing pediang ha kata kesngi lada kikot ngikloi banlong bedon bantalang ha kata kesngi ke ba kini ni gurit ia kaneka subdivision kane kalong kaburom ia kariboy dorbar kayeng na kabenta kumno berwanra ia ki development ha ka thain ga jongi ki development om ki barit ki baria hinrei tu bukum kini ki bakra banginang donru sibun ki jing dawa ong bakan long ha ka arp sautri mentau bunai November tekari boy dorbar da kamen sim jong kajing kemen ni la priang sobha ya kane kajing pemena jong u chief minister bat lada kata kajing priang ha kata kesngi lada kikot ngikloi banlong bedon bantalang ha kata kesngi ke ba kini ni gurit ia kaneka subdivision kane kalong kaburom ya kari boy dorbar kayeng na kabenta kumno berwanra ia ki development ha ka thain ga jongi ki development om ki barit ki baria hinrei tu bukum kini ki bakra banginang donru sibun ki jing dawa tamin rei yamenta ngidon kane ka jing sungu ka bangin aya kane ka sorkar lada ka don kalat ngidang kwaru banang kentiu ya ka Eastern Riboy Chaka Civil Subdivision kabakan tup na do ki boyrembong ki area chatu baria komsning Civil Subdivision kabakan tup chadu ki chnong Maulang sadu cha amjong kibahap hapo jong umsning blok bat ngidawaru bat ngidang kerpat ru ya sorkar bakanang irap yangi bakanang penkre ban ai ya ki blok development hak thai umden balik thai mawati kita kini kimat kiba kari boy dorbar kadon hadu menta ban kerpat cha sorkar ki sorkar ki lekiwan hendrai kari boy dorbar kayeng hagin nongrim baladawan kano sorkaru kini kimat ngin bu akmat menbu kum kejeng dawa hukum kari boy dorbar hakane kesngi ni penpau kumu amene da ka bas ngungu ia ke sorkar hapo kejeng alam jong chief minister ukonrat ke sangma ibat ka kabinet ke jong u bat kumjuru ia ke sorkar MDA hibaro kepala ai sobha yangi ya kaneka civil subdivision kabadai ka wei na kimat jing dawa kabala slam ba kubakari boy dorbar kayeng ban ngai kubleiru ya lokal MLA ya iba sostanus sotun ubalong u MLA menta jongane ka thain ubalai tresitom rengkat badonru hakane ka sorkar ubalai buddin yang ne ka kam badai lang ba ka jing tre ka jong u balala ban penurlong nyimdan kano ka jing super kari boy dorbar kayeng halor kanong rim gumong ong mene ba habawan kino ki development ngi pediang jak basmogun ban klem da klet ya iba ya i doktor di lapang ubolong usyabi jong kari boy dorbar walada menta ila kamtemen imla banwan ila pha da ka message syangi menem step ila ai ka jeng kerdo ia kari boy dorbar but they have po ka jeng alam jong i bakari boy dorbar hadu menta kayang badru ngimla benlen balang ba jong i kum chief advisor jong ke sorkar Meghalaya
Badon benta kumno ban penio wat ia kan ia civil subdivision. Apa yang kejing long temen, apa yang kejing sitom jongi ngi penpau kejing songo ya i ubolong ru uwei na ki klur jong gadong riboy. Ubalayalam yang ngi haduk ni kisni. Ngi la penlong ru ia kajing duai kerpang na benta jong i ba in yo kamet ka bakoi ka bakhya bad ro bau blai unang ai kajing im slam hai ba inang la man syakri ya gadong kajong i ku be